Ini ide iria. Isngotenat bantong jing thong ba isumal bahaya ki jing thong. Minta kasngi yo i yau jing thong ba u ilong jelop. Kislagi betul le. Im tip ka day ka e. Ka smartphone badan kamera bat ka Google app bakot Google Lens kawan siya ka jing yarap jong i. Iria i play ka Google Lens app. Ikadaw ba thau bhasha usla ba sa shandur. Hakikat tu kat ni sekon ilalab ya kadaw. Baro ki jingtip ba bniah ki pau ka punjong itang da ki sekon. Ka Google Lens ka long ka ba pilla shisha. Ka long ka app ba wan ra ya ka pertei baro hakikati jong pi. Ka ni ka app ka kami bat pet bniah ikidur bat kawat ya ki jingtip bayahap na ka pertei digital. Kadon katu kat ni tili ki jinglong ba kerpang. Minta kas ngingin ya pulis pangga Google Lens app bat ki rukom pyndonkam jongka. Banding kong bat bahakmat shim ya ka smartphone jong pi ka badan internet connection bat play ya ka Google Play Store. Thok Google Lens haka search bar. Yang ya pet bniah ya ka app. Kani gade ka icon jong ka Google Lens app. Nyon yo install button marsin yo i ya ka icon. Play ya ka app hadin bakal adab install. Hadin ba play ya ka app nyo i search with your camera. Kani ka mood ba pila ban shon ya ka no ka dur da ka mobile camera ba sa pyndonkam pat ha ka Google Lens app. Pinsyong ya kanu ka tiar hapo ka shinrong jong ka lens ba sa thoba. Nang ta nyon yo search button. Pin sa yo ibon ki jing batay tangkum tahi. Pilaru ban shim na kidur bala adaption min shwa na ka mobile bat pyndonkam ya ka Google Lens app banwa jing tip. Yang inya wad ki weipat ki jinglong bakir pang badon haka Google Lens app. Syaka diang jong ka search pinyo i-translate. Hadin saka text ka bamut ki kintien banto. Syaka mon jong ka search ka don ka homework, shopping, etc. Tungin sedang kumno ban pyndonkam ya ka kintien batho translate. Pyndonkam ki kintien batho nakabenta ban pyndonkam ya kanya. Tungin shushim bangi donkam ban pinkelai ka kitien ya ka kerteng kane ka kot. Ti ni play ya ka app shondur ya ka kerteng jong ka kot. Nyon yo translate button. Hajrong du pinyo i English to Hindi. Pila ban bu ya ka kitien ba pher kom ba pikwa. Kom Canada. Marathi. Lani Bengali. Hatu kamlong ka application ka ba pila shisha. Tungin pet saya ka kintien ba tho text. Sashi se ni shim ya ka kot. Ni pensyong bhai ki kintien haka lens pa nyon ya u text button. Jit load baro ba pau hapo. Hadin ba pila nyon select all kan pau ka copy text. Pila ban board lani copy kita ki kintien ba sata lani paste kat kum ba pis ngobit. Pila ru ban pyndonkam ya u listen button ban yo sngow ya ki kintien ba puli jam. How do fish swim? 26. Most fish swim by waving their tails from side to side. Some fish, such as plaice and frogs, Minta ubatin ubala ban yarab haka homework. Kajing keli haka jing ken kum kani kalaban pensyong haka lens. Marsin yon homework bat pensyong bhaya kajing keli pila ban tip tik na ya ka jubak. Kumju ki jubab ya ki jingkeli ba pher ba ya day ba kanu ka phang
La banyo ada ka ba pyndonkam ka Google Lens app. Ka Google Lens app ka judan lepa hakat tu kat ni ki smartphones. Hakum ka ni pila ban pyndonkam ka Google Lens app hau search bar hi. Minta ka jing kelia pi. Ka AP try ka banja la da pishondur ya ka jing te barem la ni ka building ha ka Google Lens app. Banyon yo search button ka ka jing te ba pinyo. Nginam ya thu ya pi ya ka jubab. Pide banwat hi dala dia. Bersang tip ya ka batemai. Bed ya ka batemai. Ya chaprang ha ka pertai digital.